kubor nakaslem jong udongsan Hima. Hadin ki jingsa preng haki social media ya kadur jong presiden ke Seng Samla Mawlai Pyllun bat ki jing keno bau presiden ke Seng Samla Mawlai Pyllun ule suri kup sni langbrot bat le politik ya ki jing Shah siadiap jong ba cheris tarfil thank you haki pulet na kaleng ke Seng Samla Mawlai Pyllun henne ke janmit ki lai shong kerki banya keren halor kene kaman bat hadin ki jing elang na kaleng ke Seng Samla Mawlai Pyllun hi barok kawai kala shem ya karai ban lai ujor da ka Ejahar persya ya kini ki bru ki ba Kynthoh ya presiden ha Mawlai police station tong ini ngap ya ke ba presiden ke Seng Samla Mawlai Pyllun udon pensyai bat kai ke ba ki nongelam ke Seng Samla ki don badong halor kini ki jing Shah keno jong presiden mentah ka jadmit ka Seng Samla Mawlai Pyllun ka lalu pergi ya ki khot nak kam jong ka ha ka ba banyak keren bat ya ka jolong cuman ha Mawlai kham tam le ya ka ka ba jam len miet ka ba ki khubor lam le kelas sapriang ling ba ki WhatsApp group ling ba ki WhatsApp message ba pair wa wat manga wat mangi peran but kam jo ki Seng Samla Mawlai Pyllun jo ka Seng Samla Mawlai Pyllun ru ngidayo kini ki message kini ki sapriang ki balam le jo ki gato ka ni ki riusim ka bu le si ki jing le ka jono ko ba dei jo riusimet ne ka no kun hun ka kwa pen tho bria ya ka Seng Samla Mawlai Pyllun ba kumjur no helam jongi u presiden u samla samar biam te na kalian ka jongi hi hadir mi adap shong ki meeting ila rai hi ba ngin penrem ni ka jingle jong kini ki riusim ka bu ki ba kham tip ya kadang kadu kham tip ya ka jia enti ka jongi kham tip ya ka jing sisyaru ki shukwa pen tho bria klang ba ki bria ki nong ba kindu jing syania no ya Seng Samla Mawlai Pyllun ndre ai ba kini ka jingle ka jongi ngil inum shong thai ban ajing sneng ba kum kini ki bria na kalian kajungi hi gila ada perwan IFIR po Mawlai police station ya kani ka jingja ka ba sapreng ki khubor lam ler ha po ki WhatsApp group ki WhatsApp message ha ka ba penthok pria ka Seng Samla ba presiden ni jungi gila ada perwan IFIR ba officer in charge po Mawlai police station ulah kular ban sim kia ni ka benta ba khamtam ban yo kem ya kini ki ba don keti ya kini kam but ngi na kapor kini ka asang jaba hapo ka shnong Mawlai jungi berkhoi khumju hapo ka jelai berkhoi baki beri ki bun bagi ni bujpun thop ria yano klem da tip ya ka ching sisya de ai bakani kan no ka ching sneng ba khamtam la da yo kem ki ngin ai da ting bat ngatrai ngin dawaru da ka bai menra khamam bakin that sunan bakin numlin chu kum kini ngini kalian ka Seng Samla Mawlai Pyllun hi menne ha ka jingelang ru la klisha yu presiden jungi podon em kata na pergi ngiya lang ha kam im ji badan kum kata ndre ikwa wan permi e ji persya ni loong bo kam dan kata te apa ngi gati kena bo dan kum kata kini ki ba sapreng khubor lam ler pat ki sapreng kani kalau ka ba kata mat yong yangi te na kalian ka jungi hi ingin scam ba hari ba FIR ngin safety kini ka dalam register ke kes kan safety gini kes pengen ya dulu haka an kenapa nyok ke begini ki brio bat ngan ai share ka pentingnya hi bat kin thangat sunan ba kedum lin chu ban lek kum kini jet kam pen thop dia kini ni ki brio ki ba jukwa ban mi akan no kam ki ba shu shong khop a hi ba tam man chu kan tho tam ni pen thop dia ba kham tam ban pen tron ya kan ka sen ka ba sak ban kiu ya kan ka sen ka ba tristom nak mata ka bha kamiat ki nam shong ta ka bha kamiat hapo ka imlang saklang jungi te tang kini kitir khendiat hi na kalian ka jungi i penram jore kani ka jing sapriang khubor lam le khlam natit ka jing sisya daga museum ko sokhia but ngam sola su on kum loru habai dei bat kani ka jing jia pilai kum tu kelas spread hak lengri ka si jentia mata ya kani ka adur ka jonga ya ka ba kila penthok bria ya kerteng ka jonga tang ko ngan ong yepi ba ngaru ngadap da kejing kendin menen habang aldan hayeng nomor bro singa be sikam but siteng singa dan hangte hayeng jong ba greenery ibari para jong ba cheers thank you habide ba katu kejing jiang iwan bana banya kendu nagamata ka kejing ya lenti ba phila hi lembaga ko khubor no san Hima menne kalami ba mai ila ai kejing persai kom tu ta hadin jong katu nomor ba hanadu kini kisngi
lasan sengi ru sengi ngala shu ya ka bala ka sengi ke jonga an haban be selaki kam ki jamru henry pat ngasngu lengok kan ba sendat menenun miet habang ngala dat bamja ngala dan ba ka family le jong ngadan ta ka jing kata apa halade namar ba ngapet mobile ari mi ban banda ka dor jonga ka bala shashna hagini ki breu ki bashim kabu ngam tip naka daw ki shun yang kai bomi kalong ba kat kum gani kador kalong ba kwa ubai susdan jong ke NPP Mawlai block ban suspend ya ki arngut ki SP hadim balai kendo ya ki he NPP ngakwa ban yo jing shai ya kani adu kanu kini breu ki bala shna ya kani kila ban pen shai ya kata namar bangila ya kasur jong kinong Mawlai ba ni stick bait ya katu kalong ong ba day ban suspend ya kitu gibre ki badam kiti ban penyap ban siat yap yo ba shiras terfir thank you haring asulung ngo bagi ni ki riu sum kebu ki bakwa ban tarnish ya ke image ke jonga ki penmi de kumni ya ka banga ngam tip ia balai kan pidan daw ayute ya nga lada pisham banga bakla wan sakmat se wan sakman ngam de ubri uba bam tre banikaran ke bangaya lenti haba ki breu ki dam kam haba ki breu ki kwa jing sai bun sin ki phun nga ki ong kwa wan ni kendo ipi nak banta kata kam bun sin ki breu haba ki kendo nga ki juyo jing tengan ki juyo jing sai ba ki ong ni su thu man lai kendo bat phi henry balai ta ni ka jaya nga manta kum ni ngan ni thu ipi hoi ka di jing sai bangat bat kum bai sudan ka NPP block Mawlai henry ngan si thu ipi nado kitu ki sngi ki por wala dala form magana ya ka NPP block Mawlai ngam julong aktif ha ka NPP block Mawlai Nomor ba ngaplet jemut hakikam ki jam lejong. Nomor ba habong NPP block Mawlai kamut kali ke politics. Habong politics mentah kampat dei ke por bangin nyelek politics. Lalu ong nyelek politics tengin saya lihat derajan kita kisni ki por kai. Yo lesi berkata had lapoy ta ke por ngam dan su ke NPP. Pintip senoy kata. Henry Pat ngong ipi hakani ke por bamta balai kini ki brio te nga stress ya kani balai pi man chakmat banyo jing shai nanga menung la ya kendu ya kita ki he nong elam jong ke NPP habatang ha ke parti ru judan ke meeting habide ke NPP bat ngam jule hero hadin bang la simti le kum presiden te kasang Samla Pyllun ngan itu EP namang nga ngadi brio baso tenat banyakit ya ba ha ke emlang ke salang nadu bang simti ya kani ka kam jong presiden kum presiden te kasang Samla Pyllun ngan ong EP ke parti sedin upai ba nong Mawlai ba udan hakaman kat ni nge telun ye jing kat ni nge telun ye jing ba ya ki kam sakri ke bangile na mata ka bet ke biang jing nak song Mawlai kat bai lai jong service ngiyat lamba ka sang Samla Pyllun ngaso tenat bantri ke ni kam ba nga ong ba nga ai ngu ye boleh bu ai bor nga bangan dan hakane ke lenti banyakit ya ba ya ke mlang ka salang lamba ka sang Samla Pyllun nadu bang sakri hi lamba ka sang Samla Pyllun mar kam de kam semut banga nga mi sakmat ya ke kam bai ma de lamba ka sang Samla Pyllun nadu kam sang Samla snong bangami hi ngi tre ye na mata ka bet ke biang ka snong ka thau ka kam sakri janga hakai ni ke kam bai bang itu fi nadu pas dang hinga sakri kum nong ya lambu nong kit nong ba jang ka sang Samla snong bang sapoi sa sang Samla Pyllun henry balai pat kini ki breu menta ki sedang ben penthok bria nga ki pen spread ye kan ka khobor keleng tang ka wengan ong pi balai pi penthok bria sa ye ka sang Samla Pyllun ru ba hana ba kale politics ya kani bang le politics ya kani ka kam kum hakani ka wei ka pa hang ni u presiden ka sang Samla Pyllun u ulale suri kup sni lang brod ba le politics ya ka jing set yap ke ba cheers terfiu thank you ngale politics iu te ya kani ka kam haba ya kani ka kam ka jing sha set yap dang iba cheers terfiu thank you kadai ka bala ka ba ki pai ba nang Mawlai ki pai ba jong ka jet beri jongi ki songkhia ba ki breu kin sha ki sha nyap kala ka jimi jong pai ba ka tu lamba ka sur jong kinong Mawlai ka bala lam khmat ya kani ka kam ya ka ba ka SSMP ka spearhead ya kani ka kam ka de jing e jong pai ba namar ba ka weru ka long ba kim kwa ya kani ka kam yu snam ngim pdiang ya kam yu snam ka SSMP kam pdiang ka kam yu snam ka kwa ya song sup song sai hanre balai pat kini ki briu ki penthok bria yang hadukat ni ki ong yang bangale politik sekani jing sha set yap jong uba cheers terfiu thank you bangale politik sekani jing sha set yap jong ba cheers terfiu husiar pat ba na ki thlen ka jait menriu nadu menong ala ba me la jong ka jait menriu kat ni nga em bangan sakri ya ngan sakri ya ke emlang ka salang ngam pat ju pen sosi ye nu ru ba ngam ju kwa hiru
banyak pun ketin ya dia batno namar bang suthu ba kamju bha banyak sniu gi brio kamju bha ban penthok bria ya gi brio klam dalap ya gajing sisa kani gajing keno bagi ong yang abang dan gajing yang kendo ngai hagawai ga dur ke bagi sna bagi edit hang tu ki ong bakadan gajing ya kendo bagi nigi nong yalam jong ke NPP ngada semua tamula sisa gini kini gini kam khauput jong kini gibrio tang ban pharia ngasim ya kini baga de kam khauput tang ban pharia ya ka jingtli jong kini Mawlai tang ban pharia ya kini ga sur kini Mawlai ha ka sur jong kini Mawlai ha kini ga jing ya lenti ke ba la jia ha tu isngi baro ki politician ru politician ke po Mawlai ke sim bentalang kim perkat ya ke politik ngangan perkat yu ta ke politik nong pi ba sakri kum persen yang sama Pyllun Emily jangka Mawlai bak pisau kumi ukuran kejo kusur bak tibor lang patau MDC jangka Mawlai konstitusi ukuran lang kejo kusur bak marbut dekharu bolong kandidat MDC arja ka khandai dan lang kejo kusur banya dalang ni ka sesampi ka ya rangkat bak kani kusur kina Mawlai kisang balang per ya kejo kusur balai piwan tau nya ya tang ya ngamarwe kani ka jingle jong kini kriu khaupun ngan ong ya pi ka kta ya ka jing songo ko jonga bat ka taru ya ka family barok kowe kalau pentok bria ya ka family jonga barok kowe bat ka niru ko de kowe nak daman ni thu ipi ka donru ko jing siir hangaru menta ye ledi yo le si ka jia ka i jing jia ko susi nga menu pun bak kli ikun jangai badang sistem bat argut ikun ki bahya ki batang hakarta ka ba khandai sistem bat khalai sistem lada ka jia ka wan ka jing jia ko susi nga hatu kini ki bri ki basna kumni kinut bak kli lada kawan ka jing jia nga kan mau blay un subishar pi wa pisna kum kini ya ka bangangam dan ban le kum kita ngam judan por ban le kai kum kita ki baro kala kta ke jing songo janga kala kta lu di ka image janga kala kta lu di ka buram ke ijat ke janga kala kta ke family janga kala kta ke society hi baro ko wai kala kta ke buram janga sang sama Pyllun ka sang sama Pyllun ki nang kit kam jangka ki di riu dan buram sudah ki bamju le sik khli ha ke jing ya lenti ke jongki menta lembah kini ka pelong ye ki brio kin sko artatien tambang request ye ki pat ba ngakar pat ye pat ba kin nong elam jak sama Pyllun kin nong ket kan sama Pyllun kim de ki riu set khli ki de ki brio ki bersampang ki badan halah ka jong ke benta ban yakit ya ba ban syak ban dan halah ka jong ke kam Henry kan ni jing sha le ka jong a khadu kat ni ngan ong ye pi pe ba menta ka sngi menta ka mien ngala dak ban file FIR de ka ni kamat yo ba ya ka jing sisa kan pau namar ngap kran penting kena 101% bangam ju dan bentakum kita ki baro ban penthok bria ino bat lani bangan lek kai politik se kani kamdam ju bha pin lek kai politik se kajing em ju brio kam ju bha pin lek kai politik stan ya kani ka ya ke emlang kesalang namar blay dan te ya ngau su bisyar blay la ngang lek kepukala tikum kini ngaperem jur bat pet yo balap ya kajing sisa ngandawa ya ka bamrai khmat ka bahe ya kini kinong le kiba penthok bria ya kani ke image ke jonga mata ngalas ngole ra nyili di bangan ya serum seneng ro henre ngawan par ngaskem kanong rem ba baleng le ra nya bang kham le ngaim top halai jong ibla ngaim top halai jong ikam ijami bang amare serum seneng kat bala hapeng kini ke jing ka bagi brio ke kendu jing ngaru ngolong lang penta Henry kini kibrio bagi penthok bria yang kini kini tang ki kam khauput jang kini kibrio bagi menurut ban fierce yang ki thok lembaga sosial media ki pen spread lembaga sosial media tang na ban taban penjak burom yang ken mau blay don rengkat yo besar pat ipi hakapor ba pi type ba pisna ya kitu gidur kidar apor ba pi type ban ya kitu ki wording santo ken mau ngam dan tang ngam dan kan nu jumut ke basniu habai dei bakani ki jing ka bai kendu pos nang Mawlai menta manu basu thu ki jing jang ki pat ba menta ngelamat yang pandemik tu mentaru ngikwa ya song suk song san ngikwa bagi brio jong ikin imsuk imsan ngi i ke jing jong brio kat nu ki haban mi sesurok ban ya abmit abyong banlait naga ni ke jing yo dan menu methau jong kulumar ngangam dei brio bolong kumta ka seng sama Pyllun kam dei ka kunhun ka bolong kumta ban ya thau jong kulumar te kini ki bangam pediang ngani tu ipi ngakaran beda kabasai ngaperemjur ya kini kriu khauput nganut panong bagi dik so nomor kila nut bentok bria yang hadu kat ni hadu bakan ketak ya kejik song junga kan mau ipi lada kerja ke yang kesam junga lada kerja yang kin kit maki nak betaki khun ki junga kin kit maki ya ke buram ke ijat yang kesam junga ni la sha hikai himei bangim judai banyak pensosi ino imei imdan sui lapang kuah dua blay henry iju hikai yang i brot sipara wat jupen pai de ke basni
ngamentinya kata henry akan ni kenti ko menta ka pila le yang adukan ni ngam la su mansha namar ta kada ngalada file FIR ngai baka kies kanya itu gibale kin sakit himaki ngai skam bo ble us ai ka jing bisar ka bahok ba tang ko ki pat ba jang ka bri new trap ki pat ba jang ka snong Mawlai bi ki jongi wat num su thu bakla ngam don da ko ki agenda da ko mai ngadon tang ko ki mesti man sakri ki pat ba bi jang ka snong Mawlai barok kata teli ki por ki bangalaya barok kata teli ki por belayai barok kata teli ki senam ladang ngalale sutiana tu ki por ki beri lalap yang ana tu ko por hari balai hakni ki por ka sa question hatu ka de ka dibai andur polisi jengno ngimla bentit ngim keno inu tampak ki balai kin hapen sim jikit kli ya kan ni ka benta ngani thu ipi kam de tang ni ka bangsa banle hadu ka bansa edit ya ka dur kadar jengah hadu kan ni haus nam arja ka kendang kan mau Ublay ay buar yang awang dan company kauntar. Kadang kajing sa edit ya kadang jonga ban penthok pria yang ban penhap ke image ke jonga tu kupur. Hari kadang nak ka agenda tu kupur. Ngayat bi la ka jong gelenting ngam persengam ngom i ublay su bisar ngapoi su thong. Dang hagi ni khendet benai paladam. Dang hagi dang si benai ngi hi itu ke isu marten. Mangingi de beri belong responsible ke society ngi su thu. Ngim kwa awak mi ki jing Hang turu sa snabia. Deketu ke dikesin ke baan Henry bangilong jai ngim juga ban lau mentang ke dikesin ke balai ban si haban ai bagi beri ke beli ke ni lada kapoi bagi haban si ban merakman kin haban si ke ban merakman ke bahe mdai su ke barit ma ala kerasa lupa kata ban ublay unso bisar pi bapila le hadukan ni yang ban penthok beri kan ni ke image ke janga tangkat ni hi